Balei ka pynlong ïa ngi ba ngi wan join sha kane ka party UDP? Ngi mynshuwa nga la long MLA la lai term na ka party Congress. Bad ba la slem bha ha ka party Congress. Hynrei na ka daw ba ha kane ba la tip bha ba ngi la ïohi hi ba ka jingïapait lane ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapoh ka party ka la pynpra ruh baroh ki MLA. 2018 ngi la don ki MLA haduh 21 ngut. Bad hadien nangta kumba long mynta ka party ka la pait ka la pra, ym don MLA shuh, tang uwei u ban dang neh bad ka party Congress. Na kata ka daw ngi wan join sha ka party TMC ha kane ka por ba la. Hadien ka jingpynïasoh sha ka party TMC nga la wan phai sha constituency bad nga la khot ïa ki riew rangbah, ïa ki nongkyrchan ba radbah jong party jong ngi ha kato ka por. Ngi ka kren hadien ka jingpynlong ïa ka jingïalang lane ka jingïakren sani bha. Bad kata ka por ki ong em ba ngi hap sngap shuwa. Ngin hap da rai shuwa ba ngin join sha kano kano party ha shuwa ka election. Balei ki paidbah ki don kata ka jingbym shngaiñ ha kane ka party TMC, namar ba ka dei party kaba dang thymmai bad kaba ym pat da ju ïohsngew bha sha kane ka jylla jong ngi, khamtam sha ka district Jaintia ne Khasi jong ngi. Te hadien nangta ngi la pyrkhat, ngi la ong ba ngin hap ban leit sha ka UDP. Kumba ka ong hadien ba ka party Congress ka la pait ka pra bad nga ruh la ïohi kum u nongmihkhmat uba la kham slem hapoh ka jylla jong ngi. Nga ruh la ïohi ba baroh ki paidbah ba don hapoh ka jylla ki la phai khmat sha ka UDP. Balei ki phai khmat sha ka UDP? Ka jingangnud jong ki ba ngin ïoh ïa ka sorkar kaba khuid, kaba suba, kaba hok. Kaban phai khmat ruh sha ka roi ka par, ban phai khmat shuh sha ki khun samla jong ngi ki bym ïoh kam ïoh jam. Kane toh ka jingangnud jong ki paidbah kumba nga ïohi. Bad ka liang nga ruh nga ïohi bad na kata ka daw mynne nga la wan hangne bad nga ruh long ruh kum u candidate jong ka party UDP. Bad ka jingsngew ruh nga ïa ka party UDP bad baroh ngi ngeit skhem ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat. Bad ngin ïatrei bad ngin ïaburom kylliang kum ki nongïalam jong ka party, khnang ba ka party kan ïaid beit ïa ryntih, khnang ba ka party kan lah ban ïaid shakhmat ha ki kam ki jam ban peit kumtai bha ïa ka jylla jong ngi baroh kawei. Nga sngewkmen bad nga ngeit ba hapoh ka jingïalam jong u President rangbah jong ngi Bah Metbah ba ngin ïoh ïa ka jingsynshar ha kane ka election kaban wan. Bad ka jingkyrpad kaba sngewrit bad kaba sngewnguh ïa phi kum ki paidbah jong ka jylla jong ngi baroh kawei ba ngin ïa ai ka jingkyrchan kaba pura, ba phin ai ka jingkyrchan kaba hok kaba khuid, kaba ngi ka party jong ngi ngim lah ban ai pisa ïa ki paidbah ha ka por election. Ba ngin shakri, bad ba ngin shakri da ka hok, da ka burom, da kaba khuid. Ba ngin shakri baroh 5 snem, ngin ai ka jingshakri kaba bha baroh 5 snem ban ïa ka pisa kaba ai shisien 5 snem. Te nga ngeit skhem bad kane lyngba ka jingdon ryngkat kam jong U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin shaniah skhem, nga shaniah skhem ba phi ki paidbah ba phin ai ka jingkyrchan kaba pura khnang ba hadien kane ka election ba ngin ïoh ban ïalam ïa ka sorkar da ka party UDP bad ba ngin shakri hok na bynta ka jylla hi baroh kawei. Tang ïa ka ktien ba ngan ai khublei ïa phi, ai U Blei un don ryngkat bad phi haba shuwa ban phin mih nangne kum ki nongkyrchan jong ngi ba phin leit sha ïing sha sem, phin poi suk poi saiñ ban kyrkhu kyrdoh ïa ba ngin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah bad ka jingsuk ka saiñ hapoh ka jylla jong ngi baroh kawei. Tang ïa ka ktien ai khublei ïa phi, khublei shibun shihajar.